Te ha kane ke video ngan aya ki jimentip na ki kam belapenlaj da ka Meghalaya Basin Management Agency na benta ki pus jong ki Greenfield Associate ki bedai ha ki pus jong ki contractual basis. But kalastet ban sumit ya ki application form go jong pi kadai hadu ka kadwoi terek November arajar arpus sau. Te parlok ada piku apentip ya ki pus detail bakamania pila penpej ya kene ke video hadu banda god. Te namenta kini ki pus jong ki Greenfield Associate ki nombak ki pus ki belaj ki don hadu kad arpus bat kejaka posting kadai habarok ki blog ki bedai ha ki kasi jantia bat garo bat ha karta kapila na apply kadai ha karta kaba khat pra hadu sauf sansnem karta bat namenta kajensiu kaba arpar hajar shispa haka shibenai bat namenta ki keran pule ki shim ki bela pendap ya ka bachelor degree dan post graduate ha kanok stream na kanok ka recognized university bat ki bakam prefer hi ki de ya kitu ki bele ya ka science stream bat namenta ka application fees nil omdan bat namenta ka selection process ka de lengba ka cover letter ka writing test bat ka personal interview. Te kumno pilam na apply namenta ka Meghalaya Basin Management Agency requirement ajar pusau namenta ki post jong ki Greenfield Associate vacancy. Te parlok ada pidon kemon bat ka keran pule pilam na apply online lengba ka Google Form bat kane ka Google Form ngalabu a description jo kane ka video. Te parlok ha kane ka video tang kini jimentip par ada pidon kino kipat ki bapimpat syai bha sneo bha wan komen ha kane ka video. Kubleshibun.